Ha kaba nyngkong, dei liang ïong ka Seiñ Raij Jowai, ka Executive Committee ba dang dep shong ha ka 5 tarik. Te ïa pyrkhat i, ha jingïatoh wa ka jingwan ïong kane ka khlam kawa ar hapoh kane ka shnong ka thaw ka ïong i, kawa da ktah ïa ki ïung ki sem, kawa da ktah ïa i ïoh i kot ïong ki nongshong shnong. Mih i jingpyrkhat na kaba i Seiñ Raij iwa ha jingïatoh wa kiwa kamai jakpoh, haitai hei khyndaw ïong kaba i Seiñ Raij da map ïa ka bai wai ka ïong ki neibynta u bnai May wa u bnai June. Wa kamjooh leh ïa kito kiwa khrong ïa ki parking, ïa ki leh da e lad wan ïa ki, extend ïa ki ar bnai hadien ba da kut katai ka time bomb da dep buh ïa ki. Te kito wan kiwa kamai jakpoh hei thaw ïong ka Seiñ Raij, iwa shu ki da ka dan 10 tyngka shi sngi, ïa kito wan u map ïa ki da ka bai khyndaw kawa ka Seiñ Raij shim ka hei por wa leh renewal. Te ha jingïatoh wa ki school fee, kiwa toh wa ka school naduh ka primary haduh ka higher secondary, ïa kine leh da map ïa ki baroh ar tylli ki bnai, u bnai May, u bnai June. Khamtam ïa ka crèche wa ïa ka play school kawa run da ka Seiñ Raij Jowai, iwa peit wa ïoh da ka Women's Welfare Organization Seiñ Raij Jowai, ïa kine leh da map ïa ki ar bnai. Mat ha jingpyrkhat iwa tbian ka Seiñ Raij Jowai, iwan iwan iwa toh u shu sorkar, lane iwan iwan kiwa em bynta wa ka ha jingïatoh u kamai jakpoh, da map wa iwa da extend ïa ki ar bnai hadien. Katba kam te kyrmen skhem i, katkam i jingpyrkhat ïong i na kaba i Seiñ Raij wa ïa ka ïaw ka da khang i, kam la ar tylli ki bnai. Da e ka khubor sha ki nongshong dai wa wai noh ïa ka ïaw kiwa peit da ka Seiñ Raij Jowai naduh ka 15 tarik. Dei wa u lai ki katkam ka protocol SOP ïong ka District Administration. Kawa pan lai ki katkam wa pynlai ka District Administration na ki por sha ki por, kine ki nongshong ïaw leh u lai ki, ïa lai lang ki katkam ka SOP kawa ka District Administration buh ka na ki wi ki taïaw sha wi ki taïaw, neibynta wa wi biang lang. Te hei jingïatoh wan wa ka khubor kawa da saphriang ha kine ki sngi kiwa da dep, kiwa da mih na ka office ïong ka Seiñ Raij Jowai. Kiwan kiwan kiwa kamai jakpoh ha i thaw ïong ka Seiñ Raij Jowai, shong dukan, wa lada ym ye ki pynmih ïa ka vaccine certificate ka ïong ki, kawa ki da dep vaccine ki, ym ye ki u wai ïa ki dukan kyrdoh ki ïong ki. Katba kam te, na liang ïong ka Seiñ Raij Jowai dang e lad ko ïa kito kiwa shong dai, kiwa kamai jakpoh hei thaw ïong ka, wa u leh pyndep ki ïa kane ka kam, dei wa u lai ki sha ka vaccine center, neibynta wa pyndep ki ïa ka vaccine, neibhah wa ym ye ki ong da ki ha u secretary ïong ka ïaw lane ha u chairman ïong ka ïaw wa i wa em shitom i kamte kamte. Ka kamram ïong ki toh wa u lai khana ha center. Ïa i problem ïong ki em ki, lada toh iwa ka center sñiaw biang ka ïa te ka justification ka nongrim kawa ki ïeng ki, boi daw em jingmap ïa ki. Hynrei u ong ha ki mynta ha dukan kyrdoh im ye u leh vaccine. Katba kam te, sñiaw ba buh ha khmat da i jingïada, da i ïa i hi da i jingngait buh ki hadien. Bad u Blai la em hadien, lada buh i ki da i jingïada ha khmat. Katba kam te neibynta u ïa biang lang, khamtam kiwa khaïi, kiwa im jakpoh hei thaw ïong i, ïa u lait kane ka kjut, ïa u lait kane ka khlam u por na ka wi ka por sha ka wi ka por. Katba kam te neibynta u ïa biang lang, kan shim ïa ka kane ka jingkitkhlieh. Kam ïoh ha ki ri ïong ka pyrthai nin hapoh France, naduh ne em kam mask ïa ki wa toh da dep vaccine.